kadak jong ka jingyo buram ya baro ke baladan benta ban lewat ya kamet jong usan kupar lingkoi hawa na kaliang ka executive committee jong ka shnong Lau Play Southwest Castle District kai kuble ya baro ki kenhun bat ki breshimen ki bla ai ka jingetrai lang bat ka shnong Laban kedo baka jing rong jong usan kupar lingkoi haka hawa kadai na do ka janmi jong ka absan terek u jemang hado ka lai terek u jiliu arhaja absan ka badai ka sngi bala lapno ya ka met jong namar kata u menteri ka shnong lauble habai jingran ulai khuble ya ki ba nong shnong ka shnong lauble ki bla pelot sngi panwat ya uniu samla ka shnong ka khuble ru yo officer in charge ka police station mau kerwan Superintendent of Police Southwest Castle District, yaka office Jong Deputy Commissioner ka Southwest Castle Hills District, yaka Fire and Emergency Services mau kerwan, yaka kenhun jong ka SRT na Shillong, ki bahayeng hasam jong usan kupar lingkoi, WMLA bat MDC ka than Menteri Shnong Rangmau, bat kerpang yaki dekat isi ka Shnong Lauble bat kiwe-kiwe. Lesungu ya baru kitim kibala trailang bat ni hagane ke jinjia ya ki pajba na snong namar ba ki le penlut bun kisi la long hadu prasi ka si menad ba bawat bat kandasi kisi ba ja ngop ke tenang ta yo osi insat jong ka police station makorwat ubal tresi tomba bat wala ya penbek kikam ke jambaro bani kisino ta superintendent DSP jong ka makorbat balong khuli jong kane ka district jongi nata ya ka department jong ka fire brigade jong ka makorbat bala yo ki non trei ki bala tresitom bat bele rangkat bani hajan baro kisi nata yo officer jong ka ST RST jong ka Shillong. Ye balawan ban ya kendu bani bat bandai to hadu jaka bat ban pasang ru dakum no ngila ban panyo kemet yo te parano sino jingi nanta ya commissioner jong DC office jong ka makorwat nanta ya ki paramarjan area bat ni mutini ki paramarjan ki lewan ban sendran ban ni baniawati kamet yo te kuno sino jingi nanta ya ki bahayeng hasem yo san ko par ya ki mi ki pa ka kor ka jat pumjo ru ya ka kurim bari bahayeng jo ka kurim jo nanta ka jing khoble ba kham karpang ka de ka isi jong ka sno loble ka bal trace tom hadu bandayo namar banadu ba ki pajba kilewat bun sngi himlap trai himlap ha ka artarik janmir jile song dak isi bani perkhat dak je sokhia bengen le sakumno teda kabai ke jumut kasur kami isi ba yen ya persang samangi mar sisi ti kito ki bamla banlek habanwel no si ki bala banlek ki batib lenti habanlek hi te sukmen ba hakuto kala tarik ila yo no barkata ki isi kala panbek haka ar lai tarik songut sau tarik songut haka san tarik sanut ndre la yo no nadu la tarik bat ngela si le da kabai kasur ban si upni lang ya ka bai bala jo kito ki bala le na kong tu wi nga ai khuble u ding roi bade no parasno nang le bale ka jaka jonga na mar nga ngam bale te kham si mai bala te kene ber long la no yang sa ki si ba ki si ka hap ban ndo na no ya ka jing ya ka jing pen mi sa ba ya ka bai bala ki to ki bala le no te nang ta ya ki ya kinong mikmat MDC MDC le cha do jaka bane terang ki pajba MLA ro ban mikmat hayin nata menteri snong ramau Malaysia ban kit ya kemet yap na po snong ramau namar ba klem pan permission klem yo kendu do kamlong haban le kendu ban na kini ki trai jong beriuri ki lalu ban ya thu bat menteri snong ramau la sya sngobhai kalenti ba khamsuk na ramau
ban penpoi hadu hane. Nana tai kabalang Presbyterian kabala sim gijing kipli ban pendep ban penkoi je kemet jong usan kopal koi. Nata ya kinong ai kubar. Nabla do kato kupar at pagno tarik lewan ban sim ban ai kubar bat ban penpriang ro ya ka jing ai kubar jing ban maham. Banyem dei ban yele kai gijing im hakene kawa. La kilong lek wat do kinong wat kinong kwai kim dei ban sule sangat ye maka jaka kalong kaba i don kajing trim tapi i don do kajing bom sangan tenata la da don ki ba nyemla ban kan mau subhama bengi ka kadai kajing kerpat balada don katim ke bangila kila yo ban ya triang ban ye ring mala ban kan mau ban pan pau hane subhama bengi namar kadai kajing klet jengi te kasnong ai kajing kublai sngu ye pi kitim baro ba phila no sniang te nyemla su ban yeu